Kubor nakaslem jong unongsan hima. Nadu belapli yaka Community Health Center Hamauyong Japung kata nadu usnem arhajar saw kani kajaka aijing sumar kamsem ladon yaka kali kit nongpang ban penpoi ya ki nongpang sya ki weipat ki jaka sumar kamtam ladon kam kerki bat kadai tat hadu menta kasngi kasi tarik unailur arhajar arpoi ba kani kajaka aijing sumar kalayo yaka kali kit nongpang dah kejing tray sitom jong UMDC jong kamaulai uba tebor lang patau. Ya kani kakalikit nongpang la pelat pajba da Dr. G Lengdo bat urang ba snong kamauyong Japung uba Anthony Karkongor. Haba keren hakani kasngi nakaleng urang ba snong jong kamauyong Japung uba Anthony Karkongor ula penpawi kejing sngongu ya UMDC ubla tray borba ban penyo ya kani kakalikit nongpang kaban ai jing sekri ya ki pajba bat kamtam yaki nongpang kibawan pak sumar ha kani kajaka sumar. Ula ongru ba kajingdon jong kani kakali kit nongpang kan ai jing sekri yaki babun kamtam kibadai napo kasnong mauyong hi barok kawai bat kan ai jing sekri ru na kabenta kibapang kibasitom ban penpoi sya kijaka sumar. La ayak hi na do mano banyo ayak ambulans balai namar ba hakapor ba kinongpang nang ne bopli kila along khamjur la ne along critical ba ang kinawai ki dan kam ban mi no nang ne ban let si ki jaka ki ba khambyang banyo jing sumar siam jing ban kit pat nang ne sa ki wei ki hospital don dang tang ki khap ba nang ne no po se si ki phone yang aru kumno banyo banyo ambulans mo te tentang kabo ka jingma ka jing seru ya kinongpang ki banwan thia hangnia namar ba kumun siong hune kitar ki nadong sedong ki empat diang lot te hap ban kmi ya kita ki hospital ki ba kham bed khambyang te re hakni por pan ni don menta bani gene ka ambulans penyang hangnia ngidap da kajikmen na ai kublai ya i doktor ya ke CHC ya ke komiti ke jongi ke bangidon hangni po CHC ke ba na do menong ni la ya kran ya ke ambulans mo nrei niem ya poi sino tat hadu kan ya kasni ba mentar kasni bangi ya saki na ai kublai ya ke sang samla moyong Japung ru ki bola ya ki ringkat bangi na ke bentar jong ke ambulans ai kublai ya kinong nikmat jongi MLA MDC ru ki ba layale dayak kumno banyo ya kene ke ambulans ai kublai kerpang ya UMDC menta nailar kemud bunai Agos ma menta ina poi nailor sitrek ha nailar bunai Agos lai trek na kama hakopor bangidon ka meeting hapo sekretariat ilong yang hapo romi na to ilang yang ba menta ngandrung sau siam ngale ya kren ya ke ambulans ta sibet sitang met sitang Andrew sitang nyo buji ay phone ang ba ka kubor wa ka ambulans na ka kasnong jong fil ayo no te ngai kublai kerpang yi ya ka jinglong boslor jong i ko munong mikmat bantur mo bantur kumno ban yarat ya ki jingdan kam ki jongi kum kasnong moyong berkawai bat menta sni ngidan hangne ban ple ya kani ka ambulans kam tu pun kentian nomor kapor ka yat kapor ka ya teng khmel ti ba ka jingyo ajongi ya kane ka ambulans kan sa sekri ya ki jingdan kam jong ka CHC baro namar haki babon ki benta habang nilat nipet habadan kino ki vaccination lane kino ki program ki ba ki immunization no ki ba let ban ai injection ya ki khulung haki dong bo fer le ai polio hab ban ra da ki kali jong ki bi nong tray ki batray hang ne ten rai menta pada ngil ayo ya kene ka ambulans kmelti kene ka ambulans kan sa sekri yangi kat kum ka jing khmi ka lenti ki jongi batin pendap ya kata program batru nga kmelti ba kita ki pet banyak kin sumar ya ka khnang ba kan bha kan ne ndai ta mingil ayo ngin su ya bet kham sekri kham sumar ya ka pat kanumlom namar kani gadi tak mesin kan saputno
kan sedo no kan sesniu no ngakir pat ba ke jing sikri ya kipai ba nang ta pada ru nongnya ala ku no dei bersikri ru ya kene ka kali nang ba kan ai ke jing sikri ke babaha hal kipom ka ngida kikulai mata pada ke pertai kulai kam dan su ada ni kali ngilajop ya kowe ka ngilajop katu ni kijing job ka bang ngilajop kum ka ni ka senong kum ka ni ka si ni jaka ka menepong ba ngi ka jing job ba mdei ba ki bri ki bawan hap da kit ya ki ba pang lari ba ki mdei sur ki kulai mdei sur ki kali private mdei i ka kali ka jong ka menta kabar kowe ka jing job kolong ba ngilajop ha ka ba ai ki hikai lai ngiyok ban hai kai kula kan ni ba Antoni ngiyok ban hai hikai na kowe sikowe na kini ki health worker health educator na kini jaka kila menit sikno no jaka lane na ki doktor kumda ta kila menit na kowe jaka suwe ka jaka kamda ban kanu ka jing kamda ap ya kanu no kali ndai kiyok da masuk ban let na baka kali ka baki kata ambulans kowe ro ngi ba kembaong mentang duk habang ilit ban pak yang dang pang lada haban refer nang ne ba sikui pat ngilala ban refer ki nang ne sikui pat ki institution lada ke hospital koi pat ngi ba koi ki job ba penduna ya kan ka jing yap nambah lada ngimda ki kali haka jing ya circle lada ki jeksat halenti ki bapang maprikin ma ban poi sedo hospital nambah ka ba kala belong ka jing jingai kala belong ka surok ba kumta dater ndai imta ba ka jing penjan la ne ka jing perkloi ka yarap banyak ka jing sumar ka jing pek ba biang nam tang i ba ka ni ka sni kalau bang celebrate ka bang rake ya ka jing job ka ban kong ka jing job halo ka ne ka jing long ka barem ka teknologi ka barem ga yo ka teknologi pertama ka bar ngi yo ka jing job ka jing aji kai ka balai ngi yo ka jing job halo ban sumar ka jing pang bar ka wei ka basal fa de ngi yo ka jing job halo ban yada na ka jing job ka ba suja kum tu na ba ka jing islam ka jat ki jang nang ni setai nam tang ni ba ka ni ka sni long ba kemen bang yo ba celebrate ka ni ka kali oi ka long ru ka wei ru ka tenat ka jing kit kli ka ni ka accountability ka ba ka hospital ka ban sim nam ta lembakan dia ru ngi kadan ko pat ka extension dan ka maturity lani ka jing langsan dan ka jing ka development kata ba ka si yang ni ka haban sim kit kli ka ya sekopet ka wing lani ka tenat trikam ka long ba ban pet ka kali ngikit ba ka jing hapo di dalam jing doktor kumalang layap yak sad pol adap katu ne ngim kam yo adai mata ko long ka jing job nta lagi community padang ni sekemat kiki berthamai kena ulang bagi kali ke bang ibu nam ta kene ka kumur kam ta kene ka ambulans kan ya be ke badai bar kalong ka jero hati beri apa jaka bak menjuruk kalau ka jing jero ru ka sabar